Ka jingpule na ka kitab u Esra ka lynnong kaba 9, ka dkhot 5 haduh 9. Ha ka jingkñia kaba janmiet, nga la ïeng na ka jingshah jingit, pat la ki jaiñ, bad ka jaiñkup kaba la kat, bad nga la dem khohsiew da kaba piar ïa la ki kti sha U Trai U Blei jong nga. Nga la ong, Ko Blei jong nga, nga sngew lehraiñ, bad nga sngew rem ban khmied ïa la ka khmat sha me, A Blei jong nga, namar ba ki jingbymman jong ngi ki la kiew kham kynjang ban ïa ki khlieh jong ngi, bad ka jingtngit pap jong ngi ka la kiew joit shaduh sha bneng. Naduh ki sngi jong ki kpa tymmen jong ngi haduh kane ka sngi ngi la tngit tang ki pap rynjang. Na ka bynta ki kam bymman jong ngi la aiti ïa ngi ïa ki syiem jong ngi bad ïa ki lyngdoh jong ngi ha ki kti jong ki syiem jong kiwei ki ri, ha ka waitlam, ha ka jingshah ring mraw, ha ka jingshah lute, bad ha ka jingkhlem raiñ, kum ha kane ka sngi. Hynrei mynta kyndit kyndit U Trai U Blei jong ngi u la pynpaw ïa la ka jingsbun da kaba pynsah ïa ngi khyndiat ngut, bad da kaba ai ïa ngi ka jaka rieh hapoh ka ïing bakhuid jong u. Kumta U Blei jong ngi u la pynkmen ïa ki khmat jong ngi, bad u la ai khyndiat ka jingaram ha ka jinglong mraw jong ngi. Ngi long ki mraw pynban U Blei jong ngi um shym la ïehnoh ïa ngi ha ka jinglong mraw. U la pynpaw ïa la ka jingïeit baskhem jong u ïa ngi ha khmat ki syiem Persia. U la pynïoh ïa ngi ka jingbit ban pynïeng ïa ka ïing U Blei jong ngi, bad ban maramot ïa ki jingjot jong ka, bad u la ai ïa ngi ka jingïada ha Judah bad ha Jerusalem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab u Tobit ka lynnong kaba 13, ka dkhot 2 haduh 4 bad 7 haduh 8. Haba u sympat u pyni ruh ka jingisynei, u bret sha ka niamrah bad u sei pat nangta. Ym don ba lah ban lait ïa ka kti jong u. To pynithuh ïa u ha khmat ki jaitbynriew, phi ki khun u Israel, naba u la pynsaphriang ïa ngi hapdeng jong ki. To pyntip ïa ka jingkhraw jong u hangta. To kyntiew burom ïa u ha khmat kiba im baroh, naba u dei U Trai bad U Blei jong ngi, u long u Kpa jong ngi junom. Nga pynkhraw ïa U Blei jong nga, ka mynsiem jong nga ka pynkhraw ïa u Syiem ka bneng, ka shad kmen ha ka burom syiem jong u. To ki paidbynriew baroh kin kren, kin ainguh ïa u ha Jerusalem. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid ka lynnong kaba 9, ka dkhot 1 haduh 6. U Jisu u la khot ïa ki 12 ngut, bad u la ai ha ki ka bor bad ka iktiar ban beh noh ïa ki ksuid bad ban pynkoit ïa ki jingpang. Nangta u la phah ïa ki ban ïalap ïa ka hima U Blei bad ban pynkoit ïa ki bapang. U la ong ha ki, wat rah ei ei haba leit jingleit, lymne u dieng duh, lymne ka ïarong, lymne ka jingbam, lymne ka pisa tyngka, lymne artylli ki sopti. To sah ha kata ka ïing kaba pdiang sngewbha ïa phi, haduh ba phin da mih na kata ka shnong. Kat haba ki briew kim pdiang sngewbha ïa phi, to mih na kata ka shnong, bad to kynther ïa u khyndew na ki kjat jong phi kum ka jingpynrem ïa ki. Ki synran ki la mih bad ki la leit sha man la ki nongrit. Ki da ïalap ïa ka khubor babha bad ki da pynkoit ïa ki briew kylleng. Ka Gospel jong U Trai.